Ka kenhun jong ki self-help group ki badan hapo ka Shatri jong ka Yatray Lang Village Organization jong ka Shnong Nong Deu Sao Ribhoy District ka bahap hapo ka NRLM Umsning CNRD Block mentah ka sngi ka pratarik no pra kalayo ban rakhe ya ka jingda bashis nam pura ha ka jingya lanti jong ka kumban shupan kan mau baya ka Yatray Lang Village Organization laseng ha ka pratarik no pra jong usnam arjar arpaway bat hadu mentah ka ne ka VO ka kadop ya ki san teliki SHG harengkat bat ki lai teliki SHG ki bakham kerpang ki ba kenthop ya ar teliki SHG jong ki temen ki balakot syakan riu pausnam bat ka wei ka SHG jong ki breu ki badon ya ka jingduna hakit khotman bat ka ne ka Yatray Lang Village Organization kala no sniang shibon ki kam ha ka imlang ka salang ki ba kenthop nadu ka jing penkhut ya ka shnong ka thau ka sam shana ICDS bat ki wei ha ka ne ka sngi rakhe ya ka jingda bashis nam ka ne ka VO lawan banyadon bentalang dau ba Jason S Maulong MLA ka Umsning constituency ubala syemru ya ka benta kum kongsan ka kong Magdalene S Maulong MDC ka Umsning constituency kum ka sembut kongsan BDO ka Umsning CNRD block Raja Brahma uba AB Warjri rang ba shnong ka Nong Deu Sao ka kong Sonia Lapang president ka Yatray Lang Village Organization kidkhot jong ka VO bat SHG ki riu rang ba bat ki khun samla jong ka shnong Nong Deu Sao pengamut man keren hang ne kalong ba mo kajinga teli ka dikapor ngabodong bay piwi badan hang ne ya kan ka VO kidan sandili SHG mo sakabay nan reutuli silong kamanya snok tila nakablok kinwan IP kita ki training ki prepare menswa ko makaran MDC kadai kilong kami kiting banmi syakmat mo kimdan kata kadet syaktin pareng kiting banmi syakmat bantri ya kanu ka kamlu kiran sadien lingba ka NRLM begini ki program ki prepare pila slur priya syakmat ta shim ya kani ka kabuksian ba pila ban kentil la dia ben pej hayen samjong la dia kat banang ya ki por pinang yo kata ka contribution namde tang hayen sam bat hang ne strong thau kata ka contribution of pi badan hang ne kalam bakar pang hado kata nanya kata ka jingya lenti jong pi ka basislam aso thu kam de ka baso parangnya ba phimdu min se ka jingshu jong pi kan wala sha ka jingjo nalale ki VO program ki ba prepare nong nai pi ka basu tanat ba kalong ba kilong kumi kila mi sakmat menteri ki kam ki ba prepare na kwa ba baro khot bikin enroll haga social group baro khot na maro hipe ya ka jok ka ba menta mo ndi kum ki por ka ba menswa pilapas malumala ki wantani pi nayeng ba kam sarkar ka poho menta nakalat kanu ka pos kanu ka department lat iwi pos kinong ya tap 3000 ngot tang yenong nila manira kalong ka ba kani ka SHG ka jing thmu jong NRLM kalong ba phin yang ha ka chat jong ledi ki long kmi ka kamram ka jongi kadai hapo depay bantip ye ki khiu shet ki khiu tiu bat yela ki khun ki kti henre ngasmu tanat ba yela di kum ka long kmi ngayo pat ban kren hapdeng ki village organization ki badolang ni kapor ya ka ba ka benta ka ba kraw ngiyo i ki long kmi menta ki adan pat kata ka mensiam ka baslur ha ki por ki baladep habangi don kum kni gijat program habaki kren ki khnyo habanya syat bani syakhamat bandon ka benta ka bakraw le si ki fancy dress ba kum ta ter ngiyo i ngim ji i kot ba kilong kmi kindon pat ka mensim ka baslur ya ka baki don pat ka benta ka bakraw ndai smau tenat banyo i ba kilong kmi kila slur shisha langi pet ya kanu kaliang langi pet ya ki emlang ka salang langi pet ya district administration langi pet ya ba buon kiliang ngiyo i ba kilong kmi ki jongi kila slur shisha ban mi syakhamat pat ni don kampat ya ka jing ya teli ya ka jing syai ha ka ktien ka teli kumba phila lang ha ka por ka bamenta ka daw ba jo ka jinglong jo ka program ka bamenta ka sni ka ba phila lum philang ni ka por ka dei baro ka dei ka jing ya smut ho jingmut dei ma pi wei ba shimi ka ta ka kamram bankit ban ba ya ka imlang ka salang bankit ban ba ya ka shnong ka thau be ling ba ki VO
ngakwa ban ong ye phi bat ki SHG ru. Di maki bat tep ikrem payeng.